Trubor nakaslem jong unongsan hima. Hagen ka por ngadap deng jing snow komen ka bakraw ban yo kan ka lat na ka banta bangin ai kuble Christmas bat snap to mai besuk na ka banta ki prana chong snong ba i jongi po ka temri boy bat ka jella bat ka prothe himro chitlu kumbala ban suthu ha ka jinya identity jongi lengba kini ki chisnem steng tam ki blale no ka jingwan shop jong ka klam jong covid khat khandai kala pen thut ya ka jing im ka jing long ka kom ya ka kom yeng jungi kibriu asla jong prothe ndre ublem shom la ino udon rangkat ban ngi ha ka ba ni lala ban light na ka ni ka klam ki babun na pring jungi la sisa ki don ki balamat ni ki jing pang ki balamat ki ya ki jing du ya ki beit ki bathwan ni jung kiro ndre ublem dong isnei bagi nang la ban yo ka ni ka lat ban im bat kham tam ban syakri ia ka kerteng ka jong try no pun im jong Jesus Christ kani ka ayom Christmas kalawan but kan ka pusan tarik ka de ka ba ka perthei paro sitlu ki pat Kristen ki pat riunget paro ni rakhe ni pendon burom ni kan mau ya kane ka sngi kha ka jong try no pun im jong Jesus Christ ka bukong san kalong ba kani ka Christmas sa kane kane snam arja apwi ni kwa bakum ki nong shong shnong ki kun samla ki long kemi ki ru rangba baro bangin but ya ki jinglong ki jingman ki lentia ki jok trai nong ni Jesus Christ kumba ulawan ban long briu hasla jong ne ka perthei da ka jing sneuret bat ban syakri ladangin pulih ka gospel ka jong Matius kalenong ka ba ka khot ka ban riu ka kren chaphang ka snong Bethlehem ka de ka snong ka barit ka ba utrai Jisu lakhai untu but lakhai uru ha ka shong ot ha sem kulai ka ba peni bat ka ba kdo ba ya utrai Jisu nong pen im jongi lakhai u ki sore shom lakhai u ga yeng pakidulan shom lakhai u ha ka snong nong ba ka ba he ba ta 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 de la kha ha ka snong Bethlehem ka snong ka barit but la kha u ha jing snore ikwa ga message na kom ta ka ni ka Christmas ang next name arja poi kan long bukum ki kun samla ki durang ba ki long kpi baro bangin shim ya ka ni jing long ka ba kerpang ka jing long jong ka jing snore ka jing em ka jongi but ngi scam ha ka jing yai lenti ki jongi kita sibun kiting pengkiang ki bangin ya kendu ndela dangin sim da galenti jong ke jing soret ba ke jing yesha ngim artin ban ong bangin poi jong thong jong ke jing job kum ki banget kum Kristen bangin long ru kan usa ka ba na ka banta jong ki weipat ki bompat itu ya utrai Jisu nong pen im jong iru tendai bakin sim bagan ke jing wan long briu jong wasla prathe kalong long ba da jing soret bat ki kwa kum binong jong sinong rong input ya kani pada keju ko por nasmo batong in rakhe ya kane ka Christmas sagane ka snam arajar arpui da jing kemen da jing e jing system sinong si thau tong in sakri in burom yo paramarjan kumbang e kumbang burom ya lede ka keju ko por nasmo ba ka jing ya leti ke jungi kum ki pentrio da ding shem ye ki parlok ki jungi ki badon na pedeng ka jing jinjar ki beduk ki bekerdu ki rubente kup seliang ki sem seliang tungin don gamen sim bagin la ban syakri kumbu trai Jisu wan long briu asla perthei ban syakri ban sai ye ki pop jongi ki nong pop ye bol suspa asla jong perthei kum u nong Samaria baba budon gamen sim ban syakri da kam ta ji bi pat ki kwa bagin ki Christmas ang next name araja poi kan lo kan uksa ka batam na ka banta jongi ki penriu bagin syakri ye ki pat barang keju ko pot nasngo ban ai kubli advance nem thmai bosuk bakmen na ka banta jong baro ki nong snong bagin ang la ban roi parum pare ha ki kam ki jam ka rep karyang ki kam ki jam ka tri ka kta paro ka bangi ngidan ba ingi scam bo bli don kat ba ngilang baro kan ai kubli Christmas bosuk bakmen jong stem arjar kuwi berkum juru advance nem thmai arjar ku ar ye phi